kakong Yamon CM ka chairperson jong ka State Commission Protection of Children Right, kalabu ya ka jengkerpat ya ki nong shong shnong ha ka jella, ba kimdei ban yasno aktilang ban pensapriang ya ki dor jong ki arngut ki shipara, ki belasya peniap dosman ha ka miet jong ka laipui terik jemang arjar arpuar, ha ka shnong nong ra. Kalau ong ba lada kum kini ki video, dei ban pensapriang, dei ban pendam no hangtu, lane pha she ki brew ki bala ban yarap ya kini ki longying, ban pha bat pensapriang kulmar. Kalau ong ru ba wat juyam lien ban shim video, lada don ka jingja shilok lane yasho parakna, namar kane kalong kumba kithat ya ki. Kalau kedauru ya ka jingja hakini ki sengi, ya ka jing sapriang ka wei ka video, kabla keno tu ya ki arngut ki kena, ha kabakane ka video kalak tak jor ya kini ki arngut ki hebren, namar ba wat ka skul ru kamsha shu ya ki banwan sha skul. Shop Quaban I could play a P barok to P1 in sections of the press. Nama bakadon kajing smoke ya ba ni slow kam bakal commission bahkan ong AA kalau tu kajing ja kepada ya like all terik like mai dia nungkong du ya apa dia tu lebih dia kita takkan jadi Yamon CM for the State Commission for Protection of Child Rights, but iba hanya ini Assistant Director but Member Secretary jangka SCPCR, the State Commission for Protection of Child Rights. Ni kong do nampak ban I could play but ban I kejing slow them ya kita ki long yen tam ke long yen ke lado ke khon adot akan ke jinja ke baca ke susi thang ke bamju khamja ke ni pa ban ai ka nung slow dan khampam ye kini bat akan ye bang ong kemi ong ni kemi jom tu ki khandong bro arwan bat kemi le ye bat kunju ru ya kemi jom tu rang ba ru bale kini kakan bisma nama kat no jimpang no kini slow dan bat barok ke perthai ni slow dan bat ni yo bat ni yo teng ki khobor bat ki pha ki message ke kat no ki slow pang note bat ki so bang kim la ban batai bat kim la ban su tho bale ke ja kun kan ni te kata ke is for the police for the shem ke ki da se brio wadan teng ke jing ram jing di ne ke de do ha ka jing bet ke ne yin te ki da ni la ban on ni pan la ban sakhi rain show on like ka don ka da ho ya se ka don ka da ko kam he kam long ya ban ye ka ba mano ban chu le respond kom tu le se ki de ki badan ka imang salang tak nyanget ka press ro kan le ka ban ta ban wa shu ro mo kan tet kum no ban ni la ban pen bahaya ka ban long safe ki khana kham tam but you know ki ba ban ya da lekini ki je jing sio mo ke ni so dem ban ka ni la I want to see ro ban in sale yang ban na ka women's commission ro ki la ya rap ban ka ni ka panila ban de in sepen ta de kata ka de do ni so si ma bale banong la ta khat ya ke ga two promising kids mo ki ke la we ke jong ki khat na mal ba ki la wan bon ki videos but ki messages ki ba wan changa but ki we ro commission ba ki ong ba ki sola ya ta ni so tho ne ki ong tama pet kom ki ni ki dor ki wan mo ki don ki dor ki ba wan ki bam dei jong ki to ki khlong ro ka we pa de ki ong ba ki la pen i lut na do isin dok ro jong tu khlong mo tenga so tho ya ke jing long jong ni mo ni de bang i smo ni so pang no but ni so lem don ki ba ong ya nga bang i kan no yu athia sure no ki ong ha do ta like sleepless we can't sleep mo kat no ka bat ke jing shet tien bat ke jing social care ya company ke jing jan dai te tamba pa de dan ni perkhat hai kata nga yo I bakal along layat pathal the misinformation ke bam dei kum khanan teng ap teng la yo nang tu la nang ap tu la kan la dur kum ta bat nga susi le ban yo I ba ki dur jum ki khana ki bam dei ban dan hang tu ro
But ye kitu ki kena ro kilami kat along viral no. So ni so kya kum commission namar belai kani kalong kumba shim no ya ka dignity jong kiru but mdei tang kata ka no ki family jong ki mo ki kini ki bahagian bro khot in so apa ki wan phai yang gitu ki video kan pe ka no ki jing pang lot ban yo ibiang ke ban pen kan mau ke ba they trying to deal with their grief mo ke kata ka de ko wei ban ko no ke na ko ban appeal ya par khot please piyo kum gitu ki jat video masyukar pat ki pat ba baro pi badon ki khon ki ti lan ki bam don ru so phase ka wan cha pi wat on ba on sa phase can you help ki tu ki family kan pila ni ban ya ba ki tu ki ya ki tu ka yen ka long yen ka ba sham ka ni sha dong ru khna mo ta but ya ka commission ru mo na mangim dan kaman on show kan so phase de pi yo ki tu ki messages ni ki videos ni ki dor delete nong tong to I believe long responsible. I believe long tapi bakit clear no. Long la dia hi pi rai. Ngam ni pa sho ikin ji. Delete no hi to. Do te nga su thoi ke jing pen shoi ni kwa man pa si we. Believe long ki ban long responsible no. Kum ka in long sa long. Ban so la mi ki we. Ban respect the privacy jom ki we. Mo. Tinga kerpat ya kata messages ni ki videos ni ki dor delete nong tong to I believe long responsible I believe long tapi bakit clear no long la dia hi pi rai ngam ni pa sho ikin ji delete no hi to do te nga su thoi ke jing pen shoi ni kwa man pa si we believe long ki ban long responsible no kum ka in long sa long so la mi ki we in respect the privacy jom ki we mo tinga kerpat ya kata ni pila dan delete dan mai pha sho but la ka pi yo kum ki tu ki video ro pha she ki brio ki ba dei dan yo kum ki pulet kum ka commission kum ya ka DCPO kum anybody ki bala ban le something about it pha ka press ro they do something just to take the pi dan le so pha se what ya tha mo ya so jing long ka jom ni ya yang ka ba dei ban ya ka thong ka an ka dei ban ya thong ka an tu video ni sa sha hi ban face the consequences tama kam dei mani ban le num no ka ban dei ban le mo tinga shwa ban ai hinga ni kanja jim ma ham le se mo ka hidon kani ke ban le kam le ru ting nim pen ma mo dei ka don ka ban ta jung ka an ru ba nim dei ban identify dan nim ban pen idor nim ban tho wat ki bro khat ba le khat ko bot ki bat ke print media ro bat ka digital ro ba ki ni tep dai ban nim dei ban pen idor nim dei ban tho ban reveal the identity jong ki nama ki don ki kan don jong ka like section 74 of the JJ Act bat kum ta bat kum bangila de bo hang ye ni na tharai ki rang ba hang ni tep mo ma fi press ni tep IPC na po ka section 228A disclosure of identity jong the victim of some offences no te ndai tang ka pok so re any kind of crime no so kadon ka banta na kwa ban ni thoi ki pat ba yo le si fi ni tep no ya ka ta ba kadon ka banta but na loy ka ta pa de na shim ni de ka la ru but on so phase but company million ban shooting video for everything no is I nga tip ka de ka trend man ta tama teng ye shot shi lock ru ye shim video ye shot prakhna ye shim video then ye that kum ki tu ki ba ha ka ne badang bo arwot ki ba click shi idang wan ne tai khna shim we biscuit we chip mo ring la pen ong pe nong tu ni la ju prakhat ne pe in ta ni te pa in the school that ki ba ki like maki kim sha sho ban wan video for everything no is I nga tip ka de ka trend man ta tama teng ye shot shi lock ru ye shim video ye shot prakhna ye shim video then ye that kum ki tu ki ba ha ka ne badang bo arwot ki ba click shi idang wan ne tai khna shim we biscuit we chip mo ring la pen ong pe nong tu
Nila ju perkat ne pe intani tepa in the school that ki baki like maki kim sha sho ban wan. Ti kwa ki ban do ban shim ya kata ka hok ke jom ki. Kim num let school sho. Ni de ban so tho ya kata ni ban do ayu ya ki. What harm? We're concerned from the commission chpang ka jing ka damage ni ka harm ban le ya ki kena vet. How can we deprive them ya ka education ma ya ka jing pule puthi mene hat sha koi ka district ro ki phone nga sha kata hi namal ba to khndia tingi la ban sneng la ban pen ni la ban ya ban counseling la ban le bon ki ban ta mo ka badi ban le tama ban shim no ya kata ka kabu ju ka hok ka jong ban late for education that I feel that we are already punishing more than anything else. So please na kerpat yang ki pai ta paro so pha what kam kerke ban phai ki video si bam dei but what ju that ki khana kham tam mo the fi ye ki the fi sngo lam ki sneng pen i but wan ya lam chi ki ta ki authorities ki bala ban ya rap ki tang itahi bang kwa ban kerpat ban to kan ai no kan ya no bala dem kan ni kan ya di ka an kan ya ben tama please try to delete nadu ki khana re ki don mobile phone the sang one last thing you say we but ma shwa ban ong ba kan ma ba ki comments jong phiro ki long very important that ki khon jong phi hi ki pule teng ya ki to ki messages kan ki ba pen kelador jing berkhat jong kiro kan kta ya ki te so bahase mo by ya press yang ni ro yo ni teng ni ro ni la ban la ba ni ki pa ba tang kata